Kajimpuli na ka kitab nong mishar klanong kabakandai kadkod Henrio hado katsan. Di kinong Shechem baro kilay lumlang bat kabet milo baro bat kila thung siem yaw Abimelech hajan uding pthi hajan umau panaw uba Shechem habaw jotham ulayo jingtep yagane relet kiu shadu clear jung ulum gerisim bat laperta jam uam to shashkor yanga phi kanong Shechem bau blay undup shashkor phi Kidiang shisien kila len pan pensle yaw siem uban sen shariki di kila ong ha uding olem to sen sharingi henry uding olem ula jubab yaki hato ngan I no yala kaklen kaba ai buram ya kiblei bat kibriu pan sen shar la do halor kidiang nangta kidiang kila ong ya uding dambar ale da phi ban long siem jungi henry uding dambar ula jubab yaki Deima bangan I no yala kajing thiam padila uso ubabang bansen shar la do halor kidian te kidian kila ong ya uding so wan ale se ngin thung siem ye phi halor chuni henry uding so wan ula juba bigi hato deima bangan I no ya ki kawan kabapen kmen ya kiblei bad kibriu bansen shar la do halor kidian Hangta baro kidiang kila ong ya kidiang sya ale da phi ban san sya lor jungi te udiang sya ula jubab ya kidiang lada phismo shanya ban pensle yanga kum siem jophi ale ken bandri tengen hapo sirniu junga lada om kumta I kading kan mat mi na udiang sya ban bamler pon ya ki kedar ka Lebanon kaktian jong utrai Kasam arpuway kadkod iway hado Andrew. Usiem urisa kemen, atrai pamela shanbor yo ha kajingjo pamela ai katno ushat kemen, mela ai ya kat bakwa kado no jungu. Mela wantan yo da kijingker khu kibakraw, halor kakli jung mela penpong kapang snyak siar. Lapan kajing em name te mela ai yo Kajing im kabajalan kisni kibashi junam da kajing irab jume ula kraw buram da shisha junam menthe jingkar khu halor jumu ba medon badu usmok menchi kate ka gospel o Matthew klanong ka baar pho karkhad iway hado khadandriu kahima beneng kasriem yaw try briso wan ubalami dang step herngap banwer nong tray ha ka briso jumu anda ulaya kon pat kinong bela shi dinar jisni ula phatre yaki ha ka briso ulami biang kumba khandai beje bar ula yo I ya ki brio ki bayeng kai hayo de ula ong hagi phiru letre ha ka briso wan pat ngan siu ye phi kat pa de hok kumta kilalen ulale kumju ha ka por khat ar baje bat lai baje habala jan san baje ulale biang shiyo bat ula shyam ya ki wai pat ki brio ki baya yang kai hangta balai phia pnut kai ya ka por hang ne baro shisni ula kili ya ki kila juba bam don bawer bella yangi de ula ong lada kumta khi ma phiru banetre ha ka briso wan anda la jan mien try ula ong ha sordar jumu Ki khod ya kinong bala bat siu bai nong yaki sedang na ki balawer khadu hadu ki pa ningkong ya ki brio ki balatre na du san baje la siu bai nong kat kador shisni kumta habala siu yaki balawer ningkong kila tharai banyo khambun henry kiru kila yo kat kador shisni kila shim ya ka bai nong bat kila sedang pen knyum persha ya utrai kila ong Kini ki brio kibalo wer khadu kila tretang shikanta ngipat ngila tray baro shisni bat ngila sha yakas shit kasam penban melasiu yaki kumpasiu yangi snap kolok ula phai ktin utrai hawai naki ngamsham leklop yepi phila yakot ne em ya ka bainong shisni Tashim yala kapainong bat khilet shiying ladanga kwa ban ai yaw niyo wakhadu kumba nga ayapi hatu ngamdan hok banle katba ngamon yala kapisa
ni phibishni tang namar ba ngalong opakelu nsiam baru Jisu lapen wai kumta kibakhadu kinlong kibaningkong bat kibaningkong kinlong khadu ka gospel jong utrai